uba Adelbert nongrum MLA na North Shillong ulapha ka jing tho show Chief Secretary ka jalla u Shakil P Ahmed IAS ban pen pau ka jing sngo persha yaki kendon bathamai dakatanat kampo yeng ka sarkar India kata ba Baroh Hynriew Dkhot jong ka Jingrwai kari Vande Mataram de ban tem lani ban Rwai ha Baroh ki program sarkar ki program kerpang bat haki school. Kani ka jing batha katanat kampo yeng kari India hau benai baladam kalau ong bana ka baju tem bat Rwai Tang Dkhot Mynta hab ban tem bat Rwai Baroh Hynriew Dkhot. Habakran sikilat pathai kubor uba Adelbert nongrum hakajan mi jog Hynriew tarik leber araja Hynriew ulaong. Ba uwan IT ka sithi sa ka sarkar jala bakan persya e kate ka jing batha bathamai da ka benrap ba dan jing persya e ka jing Rwai Vande Mataram Hynriew ye ka jing tem bat Rwai lut ye ki Dkhot Baroh. Ngador ka jing persya ka bajur. Halor kanika national song Vande Mataram kawala kentu lemba ka order naka government of India ban lemba ka Ministry of Home Affairs bala kentu ya ka sarkar jala lemba chief secretary bacha Baroh ki government department badai ban shimbata lemba kanika Jingrwai national song kemudian Vande Mataram hakino ki government program ti bat alapan pauru bakandi kalong kumba nyeting ko no pat bat ki wei pat ki badon la ka chong kichingai ni don nak India ka belong ka secular country kari ka ba ni don bon halaki chong ibanta ka bangi don la ka chong kichingai bana kuat pen mauru mani city ngala banjur ban pen mau ba artli kini ki stanza kita ki Dkhot nakani ka full length version jong ni ki Jingrwai Vande Mataram ngaya hap tang kita ki artli ki bam don no ka jingta ha ka bani ki jingai te bat ya kaniru latho lamba Sanskrit dau Bankim Chandra Chatterjee bat lapdiang yani ka national song daka constituent assembly khandai spa sanpo but don hey hagobidei wani national song ban kentuk apo constitution jongkari dei halo ta kanongrim ngalaban kia bangla kentu yo chief secretary banle ya kata correction haban penbet yani government instruction bangani Jingrwai national song Vande Mataram kadiban long bit strictly tangini ki artli ki stanza bagi orang kata nong way not beyond mur kamdei pat banya shabar palat nakini ki artli ki Dkhot habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balei hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya